Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kani ka jela jongi, kadi ka jela ka ba ublei ula kurku kerpang. Da ka jing itenan jong ka mei meriang, bar kisau dong sau kun jong ka. Kat sebab hai ngi yo i ki lum ki wa, ki luhu ki them, ki ksha ki thwei, bar ki dur, ki bakup da ka jing itenan suda. Ki bakring ye ki brio na satla ka perthai, bakin wan ban bam le air pengan. Bat ban mat, ye ka jing su sieng, jong ka air batimon, ka air batisi. Kakam jengok kai perthai ha kani ka jela, kala su thiet lupa, na do ki por ki ba kham man shwa. Hendrai ha ki tu ki por, ki nong shong shnong jong ka jela. Kim pat das nguthu than e, ya ka jing koridor jong ka kam jengok kai perthai. Bat dei tang ha kini ki khendiat snam. Ba ki nong shong shnong kila sedang bas nguthu, bat jan man la ki dong, bat ki than menta, kila phai khmat, shaka kam jengok kai perthai, kum kalat kamai ka ji. Kathan riwar mi ngi, kadi kathan kabala sedang ban kiyo baham menta, ha ka kam jengok kai. Lingba ka jingdon, jong ki jaka ki ba itenan, kum ka dauki, ka maulenong, ka maurengkhang, ka langkawen, bat ki wei par ki jaka jengok kai, ki ba kering. Dangshen ngila yo ban yu kajan, ha ka wei ni kishnong, kabala sedang syat-syat ban pentelun, yiki kam jengok kai, bat kabala sedang ban pinbit pinbiang, yiki jaka jengok kai, kiba ka mei meriang kala kerku. Kani kadi kashnong maulam, kashnong kabajengai tangkumba khat saw ni khatsan kilometer na pin usla. Kani kashnong kadon yalai teli ki kenton, kumta la tipru yaka, kumka raj maulam, kabahap haka hima khairim, bat hapuk ka jingpet jingkmi, jong ka pin usla civil subdivision. Hamaulam kidon kumba saus pa san pauteli ki tenum yeng brio, bat kumba lai hajar ngon AA kinong shong shnong, nadu ki khelung ki khna, hadu ki temen ki kru. Hang ni kidon buon teli ki jaka jengok kai ki ba itenan, don ki jaka ki bangila yo ban lek pen, lingba ka jingalam lenti jong usodar, uba mani maupan. Haringkat ka jingadan lang, kirang ba shnong, na kilai teli ki kentot shnong, kata urang ba shnong, jong ka ringkau, uba kejer kongkrom, urang ba shnong, jong ka mauyang, uba Agustin bu tem, bat urang ba shnong, jong ka maulam, uba ngon bu tem. Dang don padru buon teli ki jaka jengok kai, ki bangim shim lala shu ban poi, namar ka jing lengkot palat kapor. Gilas dang shwa da ka balit pet ya wei umau, ubala jutim kum umau tu piaram ha. Mentang don haka wei na ki jaka jengok kai, haka ni ka snong maulam. Ya ka bagi jukot kum ka tupia new mau dan kmat jonga ki ong tupia ram ha. Balai ki kot tupia ram ha. Ngadon menta ba ngon butep in batai benia. Balai ki kot utau mau kum u tupia jong ram ha. Ba ngon ya thu ingi balai ki kot ikine u tupia ram ha. Mensuah kepor jong kibarim, kibarang don kasinong maulam kadon siapo, riat jong kasinong maulam kadon ki ong menhendai udon tau tupi ramha kasinong maulam lengba, utau ramha uwan nanti na Bangladesh, uwan sini ya lenti ban le cesoda ki ong namar kata bobu teng ya kata tupi ramha de hang ne ha sinong jongi ha develop ya. Leibun kita kejong metiu ramha kidon hang maulam, kam tamu khnap udon sedin setei, ukunup ramha udon sedin setei. Kajengai ko meneba kumbasi kenta duna. Ngiyo iya kajing sna ya kani kesurak bangun nadu na snong hadu da poi ne ka de kesurak ka bla jengai ka bla he. Kan no teli ai ki jaka jengok kai ki badan ha kani ka area ka bangi yeng menta bat ki ai ki plan ki bagi sna surak hadu kat ketu jing he.
te nale mengakum hakeju kapor dari undang Pak Senong hakeju kapor dari Presiden Eco Tourism Society jong Karai Maulam berkawai lengba kajing sim kia lokal me jong jongi iba Pak Presiden Tensong la bun teli kajing ajo kai jong petai hang na Senong jongi lengba kajing yalam lenti jong ki namol nong ki wan bun sin hang na Senong jongi wan pej jong ke jaka dari stai shalom ru lengba kajing sim kia lokal me jongi si shalom lembah kenek surak lembah penung projek di lokal MLA kumpa 4 kilometer tambi kadon ke resort di shalom lembah lokal MLA kumpa kasukar mentang ai kuble ya lokal MLA jungi ba bestun tersong harangkat ki korkat ukan sang mabat ki minister jungi baro kila penrung kapon kumpa ru close steng lembah ke jing wan ke tourism hana senong jungi bun ba kenek senong ke bayo mentoy nama ke tourism ngilmar ba kan tourism amdai ngil menteri laga jong sikle le lemba ka jing pralenti ki snong bat kabun kepon kepala penlut ke snong kumtam kamtam penko jadi kalom semen suwaru lalu ke snong kum ba ar lak tamai deng lemba ka jing simfia lokal mele ni kemi lenti hanu snem bon arja penriu indep lut barok kinek surap harkat kita ke homestay harkat ke restoran ke bawah angnut jongi ke snong bat lokal mele di Shalom dam ta ke resort sa kanus nam ba ngon bikmi lenti ba kanika tourism hang ni kan sedang mentelun na kan ka jing kan try kan kapor kam slim kan try na dep stroke try how do snem arajar penyo kalau la mentelun na ke tourism hang na senong jungi kumbala angnut jungi ke senong kan ni kami lenti ha tau ke jing sim khiau MLA ngila na how jum arajar penriu ngila la ban pli na dong ke jing don kam city Shalom mentapat in yalit pej sekiwei pat ki jaka jengok kai ki budan hakani kesnong yak bakini kinong yalam jok snong kin yalam lenti yangi nang ta ngila yo pat saban pen saya wei pat umau ubala tim kum umau thlen nu mau yo I long dur long kutlen mar kita min dai men swag ki khot mau tlen hadu men tai na persa ni ong bet mau tlen mar katakan ngla sum batai na sedang hadu kut namar ngiri susim ket kum khanatang jom jeng kiri hundai namar nu mau adon dak spas nem men swag kidan pat sa umau bala tim kum ka khnap ramha nang ta ka knup ramha ya ka balangen baki de kidak jong ka jingya lenti uramha na maulam ban let chaka than sora udon ru ubaki jukhot kum umau kha khun khla ngila let ban pet sai ka wei pat kapung ka badan hajong lum ya ka ba kinong shong shnong hangni ki jukhot kum kapung khasaw kani kadi kapung ka badan halau kentang ya ka ba kadi karaj ka jukhain kentang bha but amju bit ban le dusman ni ban le mata madai ha kini ka lau kentang te kane ka wa ni sene ngi nong molam ngi karai molam ngi ong ka wa pung kasau kane de ka wa pung kasau ngi kinong karai molam bro ka we ngi penlong lau kentang ngi kentu ken pham ya kinong song sinong jong karai molam khamtam ki bawan ki lok ki jor ki paraparjan marpak marjan sinong ngi kentu ken pham na leng bephi ki bawan ngi dei balai khoi kene ka wa long ka dei ka balai khoi ngi long penlong lau kentang ngi na ka skim ka peso ngi la yo na ka sukar government sukar mengkalaya ngi ka jing mentoy ngi kwa ban penek pensa ya kene ki lau kentang kum bajule ubarim baja ngi dei ban lai khoi ngi dei smar khoi kene ka kene ka pung
kabami dei na po kendeu be kabapla hakan ka thain riwa jungi pun utla long ka bakhuj ka basuba long ka sngem hadu ka ta bandi ru long ka ser rupa kam tam agi ning song snong ki pendon kam yang ka nang tangi la ya ben lek pen sai ka jaka ban shna ya ka resort ya ka ba ka sorka jilla kala mang tingka daki klur tingka bat kat bang idang ya nanti ban poi hang ni ngina yo i yiki jing itana jong ka ni ka jaka ling ba ka jing don jong ki mau shong than ki ba pen i ki mati jong umen barem une uwe umau uba kham he udei uba ki jukhot umau dulir namar balangen badai hang ni baju tho i gidulir khandau kumban syukadaw hang ni kani ka snong kadai ka wei ni ka snong kabala yo khambun ni ki kampen roi na ka sarkar na do ka surok snong kabaki dang pentre nang ta ka surong ban penpoi sheki jaka jungo kai ya ka baning kong ka snong kelas dang man pelut shwa naladi henry kham hadien ki wan sa ki jingeram na ka sarkar bat ka sarkar kradap an mang pisaru ban pelun na ka benta ki ni ki jaka jungo kai na do ka resort ki homestay bat ki wei par ki jingdon kam nambar ba ka ni ka snong kalaya soiru da ka soskular banya tre rengkat bat ka sarkar nalor kata ka scheme shis pasni nani ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ru kalaya rabha ban tenrong ya ka roi ka par ha ka ni ka snong kabak ham sko tanat shushu nila ban ong ba ka dei ka snong kabala yo bun tam ki yeng badung ling ba ka scheme PMAY kat kung ba jinge thu jong kini ki nongalam snong kilo ong banadu snam araja khakhandai hadu snam araja apusa kata hapo sansnam kani ka snong ka yo parat arspa tali ki yeng badung kata shispa tali ha ka dong maulam san phau tali tam ha ringkau bat san phau tali tam ha mau yang bat shen ka sayo byang sakumba arspa tali ai kadaw ba ka sukbhai ki dong shong snong man yo yeng badung kadai namar ba ya ka jaka kila yo ai kat ba ki wei par ki snong ki haban thien kumta ka maulam ka kham yo jing man toy bha na ka pen usla CNRD blong kum si benta na benta kata kai jing yo jing yarap jengi na po jeng ka block office jeng video hang ni asinong jengi kum ka raj maulam kentup lang ya baro lai sinong rengkau maulam bat mau yang ka jing yo jing yarap jengi ya kan ka skim PMAY na du usnem ar hajar khat khandai hadu usnem ar jar rupsau thrai la syu antat kumba ar spa tam ka jing yo ya kini skim kaban penroi lang ya kini ki pejba bat minta ro haunu snem ar jar pusan la pha dau video ban thep sibun la syu khanyantat kaban penrung minta kumba sispa praphau ya kani ka raj maulam baro ko wei kumju ro sya maulam kumba sispa tam hang ne ha mau yang kumba praphau bat sarangkeu thrai antat la kumba sanphau ha ka jing pulut por ka babaro shisngi ha ka snong maulam khaddu ngila her ban pen sai ka wei ka jaka ka ba kham pher bha bat hang ni kidon ki yeng trau ki ba ki khot kum ka yeng maryang bat ka wei pat ka ba kham he ka de ka yeng shlam jing tim ka de ka jaka ka ba ajing hikai kumnu ban penne pensa ya ka mei maryang nadu ki jing king jri ki ding ki si ki wa ki bat kum ta ter ki ajing hikai ru shapang ka tem ka put tan rai ka kenya ka khriam ka than kho ka than shang bat ki wei bat ki jing hikai shapang ka jinglong tan rai chong ukhasi ya kani ka shlam ajing hikai hangni lapanya da ka kunhun ka balatim kum ka serwet chong ubarem maryang jingking jri cooperative federation kabakdup ikibabun ba ki cooperative society bat ya kani kabadan hamau lampan lapel lakmi daka naten rai maryang jingking jri cooperative society hapok ka jingyalam jong uba pyang song kum uchaman bat uba e borlang khongkrom kum usketri kidon arphunro tali ki cooperative society na kisan tali ki block ki ba hapok ka jingpen kani ka shlam kabadan hamaulam
แต่นักเลี้ยงยังกระชินองลองกุมกระไรมั้งแต่คำตำยากาfederationนั่นเป็นMBDA นั่นเป็นออฟฟิศแต่เลี้ยงบ้างยี่ยาhal kanแต่นี่เป็นยินนุกษากุมkita mensyua kan mau nama mensyua kemudian kejing kum kita bilat keแต่หมดนี่เป็นอีนุกษามันตากุมkita kejing mariangนี่สนาชัวกุมkita kejing mariang kadangแทบปะแต่กตาปัดแต่หญิงชานาfederation ki ong dan jaka na ban snak kum kata ka slam jing tip ban hikai ya ki khna la sa ke ba mensyua mo la sa hikai kum ka skur la sa ban sna ya kita ki footpath na kita ki mau chung thai ma wana ke mensyua mo nama mensyua te syong na bang pen ki im biang phi ya kata nem trai mensyua na ta dawแต่งี้เรางี้สุดนัดฮะเนี่ยพอชินองฮารายnama dang bon kita ki kimen barim kita ba tip banyak mensyuaแต่kemudian ki hikai tang ketok ne kemudian nakalin jong ngaramแต่kemudian kum ka thai mariang lam kemudian ngar sudah tenat nama ngaya i kisna ketok ne ki ai jengmutแต่kemudian ngai ayok kan kamtaแต่ling ba kan ka sem jing tip lamแต่kemudian sudah tenat nama balai kisna kan ne ban hikai ya ki khna la sa Saturday Sunday kata nama mau nakalin jong ki long skur dan ka skurแต่kemudian Saturday Sundayแต่งี้hikai hane tapi ban hikai ya kita ki long ki bam tenrai kum no ya naga nama ni penek besar kum no katem kaput na dong sidang hi tang na report sedang long tan ni kena kiru temen kita kiru sempang kiru start kiru nang man le na menta kan ai te lor kata rong ni bot shu na menta ki tem ki put ki krem ki nyai penek pensa kita ki kan a kan oi na kalang ka sinong ka thau penek pensa kita ki rangko ki bahasa ki mau kan ki mau we mau kunor si penek pensa kemen nakaliang ka sinong nakaliang ka thau la long ka ba em kata ke jong sebun mesem ka ai kerpang nakaliang ini jaka yo benai pesai ta telar kam ong ini ka skur sing saja namar kinai ki skur ki ada ka pres ada ka skur sarkar ada ka skur sing kasih cuma kata ka sing saja la noi pelong nai te la sing bang ki kena mau kata ka jong long jong man dai ka da nop ka som khnam ka tem ka put ka than ka thau ka than penek pensa te na ka leng bayi rio engken sneng namar syong no kahab hablok nusla tengmut haman ka sinong ngihap khot ya kata ka keteng jong ka society mo namar keteng ka na sinong ha molam ngi khot natanrai mariang jikeng jiri cooperative society te sakawai denate na MDA na besin kemudian kata kamen kemo ki ai keteng nega serwet yang ubarim mariang jikeng jiri federation de kita te hane prasinong tengi ai pet laga jong ka kentin mo natanrai mariang jikeng jiri cooperative society naliang kata ka UNESCO ang hapo pat kita bong dari baru hapo sinong ke ki badan ki bakodor hapo sinong namar ngim kentup su tang lai teli nama meneng ong nursery yang mariang mat ka consumption wak tem tapat ki ong bang sim bet kelum baru hapo sinong pak tau ki badan hapo sinong ki bakodor te ngi hap man penek pensa ya kita habap hai pat syaka jing penek ya kariti ke dustur kani ke sinong kede ke babat ya kariti ke dustur tenrai man laus nam kadon ke jing le nyam hakabala penyai da ulung do jong karaj maulam bat hadin baladap ke jing le nyam kajudon saka shat ke kemen ni ke shat sup mensim mentau snam ke jing le nyam kan long haka sautrik uyayong arhaja apusan bat ke shat sup mensim pat kan long haka sngi ke babut kata ke santrik uyayong arhaja apusan ke jing pen kre na ke benta ke shat sup mensim kalaya shat shan kumta ke snong ke khot ke wer yiki pat ke beri uhnyo trem bakin wan ban sak hilang hakati ke sngi bat bakin yo ru ban pej ya ka jing itenat jong ka snong bat kumju ru yakini ki jaka jngok kai ki ba itenat kum karaj idan ya kata ka jing leniam bat kata ka jing leniam mentau snam ngilai abu ngilai jit ya ka sengi lengba ka khan ka perkhat ka dorbar kumbang jule ka dorbar blai ka dorbar jong pajba telun jong gilai teli kidong kawe ka dong maulam kedong rengkeu bat kedong mauyang tinglai ajit hau santarik yayong arajar arpusan bahkan long kasyat lengdo kabajulong sisin sisnam
te nginlong hakane kamadan bat kajing pen kre ngilayat mene kisurok na benta ka parking kilenti na benta ka jingyat nang takiwe na benta ka jingroi ka jingpar jong kane ka sinong garaj jongi ngila yoi hakane ka jingyat jongi hakajingya wat bani jongi te wat kane ka ying hadin jongi ru kalaya chat ba hapo jong kane ka shat ngin yo ban pendan kam kum ka jaka bak pen kre shat jong ki samla kan thei bat senrang te hakane ka rajongi bun teli kiniam tang ba kaniam ka bak hampau ka bangi juyale ka dei kane ka shat lang do ka bangi jule sisnem te tang dakine ngai khoble yabaro kinong kit kam barim ki bala akit nadu ki palang ki kulang kuma ki bala he lasan ki hadu kat ne kat san ba kilai peniat be ya kene ka sansyar ka khadar kala nem kala rukom ka i tipriu ka tiplei ka kamai ya ka hok bat kumta hiterter nilayo ya kene ka kabuk ser ban mi ban her pateng ha kene ka raj te lengba kine ki jing tre shutam jong kine ki rangba ki longkmi kaba kilap pensanam yang i pateng la pateng tinga ai khoble ya baro ban ngakhot ngawer ya baro ki parakur ki parakha ki parjan ki parpar ki markhap ki markhum bakin pelaj porlang ban wan pensngan ha kasat langdo kaban long santarik penai ba saw arah jarat posan hang ne badan chat maulam ti kumba julong kumba ngitip ba barijai uju ai mensim yang i usora yang kara nyu juang ka akor ka buram bat kata kadai ka spa ka phau tengi khot ya baro ban wan sakne ka sat langdo ban peni ya kata ka hok ka sot yang ukasi harangkat ka akor ka buram bangin ya singan kelyang para kelyang